khubor ka Batesi TV. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Dang shim ïa kata ki hapoh AFSPA kumta da kumno, kumno lashai da kumja, ngin wan hynrei ngin wan, ngin wanrah da ki nar ki rod, ngin pynpra ki building ka long. Hato phin ai, namar ïa kata ba la ai, namar ïa kata ba la ai assurance. Phin ai la. Namar ini, namar na ka department jong ini la ong ba ngin ai ka assurance. Ba kaei kaei ka assurance in shim. Namar mynta mynta kumta na ka liang department la dep thirty de. Mynta u ñiad sha ka district administration. Ka liang ka district administration pat kam ai nong kiba nong ki bor ba halor kim ai kano kano ka kynti mynta shakhmat. Sa kut biang. Ki ruh sa rin. Ka jingkhang para ki kam don kano kano ka competition mo. Kam don kano kano ka biang. Kata ka display, ha? Wei ñiad sha wei, wei ñiad sha wei. To, kumba ong, nang lem tu sa kan to. Tang mynta ka mih ka kam ja, sa ka sien, sa ki lah ban sa. Peit ba. Ngin kwah ba, peit ngin kwah ban, peit ngin kwah re ban buh ïa phi ba ka jingeh te. Nga ruh nga wan thymmai mynta na wan ka case. Bad nga la nga tip ba nga kane ka issue ka la mih na mynta nga kubur ïa kata, nga long nga dang thymmai ïa kane ka case. Ai la ngin pyrshang ban snoh mynta, mynta ba la shai na step te kane ka issue ka long kumno. Dan lehse ba kumno ïa kane ka la ban tip ka. Tang in the meanwhile pat ba ngi ruh ngi shong tang kata hi. Khang ba peit ym don peit ngi. Kane ka jingkhang jong ngi peit ngi la ong phi, kane jingkhang jong ngi peit symbolic. Ba ngi kwah ban ai ka message sha ka sorkar. Mo, kane ka dei illegal structure ba ki ai. Ngin kwah hi, ngin come on hi ban demolish. Ngin lah hi, ngin wan hi ban demolish, nga wanrah na JCB, namar mynta ki la opening na ka RCC. Ngi shuwa dei ngi pyn. Ngi baroh shi katta, ngi kohnguh, ngi sngap, ngi leh, ngi ba ka lynti kaba dei. Hynrei kaei kaba pynlong pat, hangne ki dang buhai buhai. Ngim kwah ba phi phin khang, lehse phi pat ïoh ka direction, ngim kwah ban buh ïa ka kam ka jong phi hapoh ka jingeh. Te ka daw, ai lad ïa ngi ban leh ïa kata ka donkam, da phi phi kwah ban shim legal action, te sa kine ruh ngin leh. Kat ngin tieng ïa kata, da phi thep kine ki case ruh ngin sa leh ïa kata, hynrei kine ngi la ïa kren mynne, kumba ngi burom phi, so ngi ai lad ngi ruh ba ngi lah ban leh ine kum kawei ka dak, ine te itang i jingsang kumba ngi ong ïa phi, nangne shakhmat da kumba long, te lehse kan pynlong ngi ba ngin shim kine kiwei ki sienjam. Te shu ai lad ngi tang ba ngin pyndep ban thang, namar kane ka la dep shna, ngim tip lashai lashisngi mano ban wan sah hangne, mano ban wan peit, mano ban wan shong hangne, lashai lashisngi kin kylla man kita ki genuine, namar ba kumta kumba ka ong ka EPIC ruh, ki briew ki leit hi shapoh DC office, ki leit apply ka EPIC. Na ka liang ka shnong, kam shym ai kano kano ka registration certificate, kam shym ai kano kano NOC. Hynrei ki ïoh ïa ka EPIC pat. Kata ruh ka dak jingkylli kaba heh ba ngi hap buh ha khmat ka district administration. Te ngim kwah ban kynthup ïa ka kam ka jong phi, hynrei ai lad ngi ruh ba ngin leh ïa kata. Ngi ïa burom markylliang. Para ngi ka jingïaleh kam dei pyrshah para ngi, ka dei pyrshah kiwei. Ka dei wan buhai shnong ngi. Te ngim kwah re ban ïa don kano kano confrontation para ngi. Ai ngi, ngi ruh ngim dei ki khynnah kiba bieit, ngi wan hangne da ka lynti kaba biang, ngi wan hangne da ka kor ka burom. Te ai lad ngi ba ngin leh ïa kata, ba mynta pat, ïa kaei kaban jia lashai lashisngi, ba ngin ïakren bad ka sorkar, ba ngin ïa pynbeit ïa kane, kata ka jingkren ha kane, ngin ïa ka jingkren kaba dei. Hynrei mynta ba ngin leh pat, ai ba ngin leh shuwa ïa kane. Mo. Kumba ngi tip, hooid, ïa kane ka jaka, ha u snem 1929, la ai ïa kata ka dulir, ban shna ïa kata ka mandir hangne. Ïa kata to ngim lah ban leh issue namar kata don ka dulir. Hynrei katkum ka jingpeit jong ngi jong kata ka dulir ka dei thik ban shna ïa ka mandir, ym ban shna ïa kine ki ïing. La bun sien hadien katu, shuwa katu ruh, snem 2024 ruh, la ïakynduh ïa ka PCCF, ngi la phah shithi sha ki district administration, ngi la phah shithi sha ki minister bapher bapher, wat ïa u CM ruh halor kane ka bynta ban shim khia. Namar ba kum ngi tip hi, kine ki briew kiba wan sah hangne, kine ki briew kiba wan sah be-aiñ. Kawei ka long, ka dei namar ba ar tylli ki dorbar shnong kiba dei ban peit ïa kane ka jaka, ka dorbar shnong Lawspun bad ka Nongkhyllem, ka dorbar shnong Nongkseh ruh kim kam ïa kane ka jaka ba ka dei ka hapoh ka pud ka jong ki. Hynrei ngi i pat ïa kine ki briew baroh hangne ki don la ki EPIC. Don ki EPIC ba dei na ka shnong Lawspun, don ki EPIC ba ki ïoh na sha Nongkhyllem. Ngim tip kumno ki ïoh namar ba mynta ki sngi ngi dang ïakren bad ki dorbar shnong bad ki ai hi kata ka jubab ba kin shym la ai kano kano ka NOC ne ka registration certificate ba kin ïoh ïa kata ka EPIC. Hynrei katkum ka jingbatai na ka shnong jong ki, na ki dorbar shnong ki ong ba ki dei ma ki hi ba ki leit sha ka DC office, bad mar shu leit sha ka DC office ki apply, bad don ki briew kiba don lypa ki EPIC, ki support ki da kaba ai supporting documents ban pynshisha ba ki dei ki nongshong shnong hangne. Te baroh shi katta ngi la ïaid la ka lynti ka aiñ, ngi la thoh sha ka district administration baroh, hynrei kam shym poi sha kano kano ka jingseisoh. Namar na ka liang jong ka bor pynïaid kim shym pynïaid. Mynne ha por mynstep kumba 2:30 3 baje, ha por ba ngi poi sha kane ka jaka, ngi la ïoh ban pyntra ïa katto katne ki dukan bad ki ïing kiba dang shu shna thymmai bad kiba shna be-aiñ. Hynrei ka jingïapyntra ka jong ngi, ki wan noh na ka liang ki bor tnat pulit ba don hangne, ki la pynsangeh noh. Bad hadien kata ki la wan na ka liang ki Forest Rangers, ngi la ïakren bad u PCCF, u RS Gill, uba dei u PCCF jong ka Forest Department. Na ka liang jong u ruh u pynshai ba ngim don jingtip shuh halor kane ka jaka, bad ngim ong shuh ba kane ka dei jaka jong ngi, bad kane ka dei ka jaka jong ka Revenue Department. Ngi la poi sha ka District Administration ban kylli ïa kata, hato ka dei kane, kam dei kane ka Revenue Department. Na ka liang jong ki ruh kim kwah ban jubab ïa halor kata. Bad kawei kaba sngewsih ba na ka liang ka bor pynïaid na ka District Administration ruh ym shym don ba wan, kata kumta ngi la ap, ym shym don ba wan. Te ka jingpyni ka jong ki ka long ruh ba kim suidñiew ïa kane ka jaka shane. Ngi ïakren man ka por, ngi ïakren shaphang ka influx, ba ka influx ka jur hapoh ka jylla jong ngi, bun ki briew kiba wan na kiwei kiwei jylla ki ïoh EPIC suk, ki ïoh ki ration card da kaba suk, wat la ki trai jylla pat hangne pat ban ïoh ka ration card kim ïoh, hynrei kine pat ki don noh kita ki kot basla, mano ba pynbiang ïa ki? Kata ka dei ka dak jingkylli ba ngi buh ha ka District Administration. Ha u snem 2023 ka la don ruh ka joint inspection na ka liang ka district, na ka liang ka Forest Department bad na ka liang ka KSU ruh. La wan hangne bad ki ong ba kin prepare kata ka typhoid treikam hapoh lai bnai. Ki bnai ki la nang pyllun, da ar snem ruh mynta ngim shym ïoh ïa ka typhoid. Wat la ngi la leit kynduh ïa u PCCF la bun sien, halor kane lai sien. Da ngam bakla halor kane ka bynta ngi la ai reminder ïa u, hynrei kam shym don kano kano na ka jingleh na ka liang jong u. Kane ka pyni ba na ka liang ki bor pynïaid, na ka liang ka forest ruh ka ailad ïa kine ki briew ba kin kharoi hapoh kane ka jaka. Bad nangne jaka hi kumba ngi tip ki bun ba ngi lap ba ynda ki la ïoh ki kot ki sla ne, ki mih pat sha kiwei kiwei shnong, ki wan sha ki thaiñ Laban, ki wad ïing wad sha thaiñ Laban bad sha ki kylleng sawdong ka jong ka Shillong. Bad kane ka dei kawei ka jaka ba ngi i man ka por, mynne mar shu wan ruh ngi i ba katto katne ki sadu ki dih ganja, ki dih, ki bam hangne, ym don mano mano peit, wat la ki pulit ruh ki don katto katne kiba la don lypa hangne ba ban peit, hynrei ki ruh kim shym ong ei. Te kane ka pyni ka jingduna na ka liang ka bor pynïaid. Balei ban ailad ïa kine? Ki dei mano kine? Lehse lashai shisien ki dei ki nongtuh ki nongtiem na kiwei kiwei jylla ki wan shong rieh hangne, namar bun sien ngi la ju lap kum kita kiei kiei baroh. Te na ka liang jong ngi kum ka seng, mynta sngi ki bun kine ki ïing kiba la mih thymmai mynta ngi la khang tala shuh kine, bad ha kine ki sngi lada na ka liang ka bor pynïaid hi kim lah ban leh ei ei, te ngi na ka liang ka seng lehse ngi hap shim ïa ka sienjam kaba kham eh shuh shuh. Man ka por ki briew ki shu, teng teng ha ka jingkhynra ïa kiba trei, ki bar jylla, man ka por ba ngi bat ïa ki, ngi ong shaei ngi sah. Teng teng ki ong beit ba ki sah hangta, ki sah hangne, katto katne ngi lap ki ong ki sah ha kane ka jaka. Ynda ngi la wad, ynda ngi la kylli bniah kumno ki ïoh, ki ong ba ki hap siew ha ka dor 100 tyngka shi sngi ban ïoh sah ha kane ka jaka. Kita kiba wan na Bihar, kita kiba wan na UP, kita kiba wan na Assam, ki ïoh sah hangne ha ka dor 100 tyngka. Mano ba shim ïa kata ka pisa? Kata ruh dei ka jingkylli. Ki ong ba u don uta u nongpynïaid hangne, hynrei uta u nongpynïaid hangne u don tang ha ka tang ha ka syrngiew, tang ha ka bteng. Ym don mano mano pynïaid ïa kine ki briew hi ba la shong la sah ba la pynkylla ïa kane kum ka business. Hynrei tang kita ruh ki bun kita cases jong ki prostitution kiei kiei ruh kiba ïaid hangne man ka por ba ngi ju lap. Ha kine ki miet sngi ruh don ki khynnah Khasi kiba ïaid lynti nangne, ki nongbylla kiba ïaid lynti nangne ki shah shoh ha kita ki nongli ganja, nongli drugs hangne. Kane ka jaka ka dei kum ka kyrteng ba ai lad ïa kitu ki nongli drugs, nongli ganja ki ban shong ban sah. Namar kane ka jaka ruh ka dei kawei ka long kum ka business ki ban pynïaid kine ki baroh. Te ngi kyrpad jur ba ki bor pynïaid, ki pulit ba kin peit halor kane ka bynta. Kam myntoi re ba ngin shu confront bad ngi, ba ngin shu ïaleh ïa ngi, da ngi wan ban kynra ma ngi, ba kin shu pynsangeh ïa ngi, hynrei ka bor ka shong ha ki, leh ïa kaei kaba donkam. Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 70,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 943657738.